Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ya ga gospel music video bala ai kerteng me pelat yanga bala tho bat ruai da upa badhan son bare lembat ka kunhon jong u an sa pelai pai ba ha ka khat santrik unai leber arajar arpuwei ha ka por nyoshiteng genmade ha ka YouTube channel jong u ya ka bala ai kerteng badhan son bare kani ka jing ruai ka dei ne ka benta ki to ki breu ki ba hab ban yekhun ye ki jingle ha ka jingim bat ki bala sertap da ka pop bat ki bakwa ban light no naka ka khubor hakani ka jingruai ka long philong bala e philong ba kordor philong ki bala map bat la pelai bat ka jingim bathamai kala am